kublai nengkong yaki nong sengap ya kena kejing keren ba yedai bentas ni te kapur ka bakendet te ngin poi be sya ka phang kalong ba ka phang bagi ni keren bentas ni kalong ba kalor ka nongrim ba hatu kejing ai jat kemi la kejing ka la ka bangi ai jat sya kemi ne la ka bangi ai jat syupa te bat kene ka benta kalong ka ba kongsan bat kalong ka ba si seberkat kalong ba kam don na pleng jungfi ki ban ong ba boleh ngihap deng ban yakren spang ni ka benta nama kalong nadu men ndai thai ngi lai ja chaga kmi te boleh don kam pade bandang pen ban kren susu ya ka ju kalong teng don na pleng jungfi ki ban perkat kom ta dai kalong ba nak leng jungai teng sung kalong ba ka ek benta ka badun kam pagin kren bat to ngan supoi be chaka benta kalong ba nak leng jungai te kalong ba ngakwa pan map shwan fi na klong ba don le se na pleng jung fi ke ba expect yang ban kren da kumwei bat nga kren da kumwei le se klong ba kalong ka fila ban smutanat ru don na pleng jung fi bat don na pleng jung fi ke ban ya hab ya ke ik bang kren te hot ya ta te klong ba ni hab ban stu hab nya sha iwe na mar blek klong ba ni don kata ka hok ban kren mo kumbal ong klong ba freedom to speech ni don kata ka freedom te amne le da fis ngom bakadai fila ban simla da fis ngom bakam dai tem le ka song kam jong fi te rei ka nong rum ka bangan kram ta kalong ba ngate yele de hi la kumba nga ong ba lada ngadon artli gine ki option bangan choose bangan jet kalong ba kala la ka ba ai jet se kmin la ka ba ai jet show pa te ka e ka bang stunat ban ong kalong ba ngakwa ban ai jet se kmin ndai ka e ka ba don kam yingi yang nga pa de ngasngu thu ba kalong ba kamdei shu bangin aijat syaka kami baleng ongom ta bat kan ka topik ka bang kena menta kalong ba ngathrai buna beng jufikin kedet le se don beng jufiki ban ba itu engaro tharai fin ong ba fin kendet ba baleng ngakren spangan ka benta mo tengan supaya be ka phang na mar ka por kalong ba kendet te kalong kum ni baleng aku ban aijat syok pa ladangi pej ba ya ka nongrem ya lang pej ba ya lagi haki ying sem gejongi ada ala dadi haki son na haki nong kendong right kalong ba ngistu sai ba kalong kane ka jing long senrang jong u senrang kasih hi jongi kalong kala du no tengim don su kita ka jing long senrang ka basi sang ala banong teng haying wat haying kur ne haying kalok ne haying jung no junuru teng ngila du no ya kita ka jing long senrang te ka bentai ke bang but ban kran ne kalong ba balai haban ai ja syok senrang namar balai senrang kumbang ngitip hi ujat ukenja umi no senrang mo senrang longkum to sembai balapan penmi ya kita kisok kipai ni kita ki sentiu kiskut ngala panong nau sembai ngiyo kita ki sentiu kiskut kita ki ding kisi kisok kipai ngala panong tien kalong ba kumni ken kalong ba habang ong balai nga jit ban ajat syokwa namar balai kalong ba kumba 50 pi dau sembai dan te kasudan tangga kendo spot te kan mentoi iu kata ka dos spot kan sulong ka bater khong kemban su anuksa ya kan ting la ban ong ba kadai tangga dos spot ngala panong te ka dos spot la da utu sembai dan kalong ka kendo ka bayap bar ka long kendo ka bam dan jing mi kalong ka bater khong ngala panong ten ri baling kat kani ka jing itna jong ni ka mariang la ban i de na ka daw jong sembai te ngira ban sim nuksana ka taru ba usunrang udei usembai tiu haba ong sembai kalong ba udeu nong kharoi lani klem usunrang klem usembai ngin mela ban kharoi ngin mela ban mi sing ka pertheu ngara ban ong te ladangi phai pade sakawi ka benta kalong ba le se don apdeng jungfi ki ban ong ba ladangi ngi aijat ladangi khasi ngin la aijat no ngi kwa ban aijat shauk pa ka ba kata ka jai bendu ka jongi ka jai bendu nyutrap kandu jat no sendan fila ban ongom ta nama don ki kan thei ki ba nga yo she yo sngo ki ba ki shet ongom ta ada ngi pen kala ya kata ka jat ka jing ajat jungi sha ukpa ada ngim ajat shu sha ka kami kamot ka jat bendu nyotrap kala du pa dan rei ke bagamut ban ong fi menta hatu usendang udei unong nilam se ya ka jat ka kenja hatu ladangi ajat shu usendang unum la ban tiat lakam ya kata ki imlang ka salang ya kata ka jat bendu ya kata ka jat ka kenja bali fi berkat kumta don kibru kiba perkat kumta ru ba hot ba bali haban pen kelai kata ki perkat ba okila dagi pen kelabut ba kata ka nongrim kata ka ai ke bangi la don pa krong kala adu no em kanam dura kan shu change tang ka jati tang ka jing ai jat bat kanang kam klan shu kata ka sensyar ka khadar ha ka bor sensyar ka khadar ba kata ka jing penjat ya kata ya kita ki riti gedustor kanang kam klan shu
kumbang ngitip hi haduk mentah mene menu bade kita kinong pet ya kita ke ya kinong perkat perdan ya kita kalawai menu kita kinong sencar menu kita kidai kinong senai kita ki an ki kanun ngalak panong hakpo ka sencar ki hima hakpo kita ki senong ki thau dei ki rang ba hi dei ki sendang te bong sendang ba ting pada kelong ba ngingi iba unu sendang ting utrei ya ka kam ka bakhe utrei ya ka kam ka ba ngalak panong ka bakhe mo tang ba ndrei yo ya kata ka jingpun kup borom ba ude bonyo te ting la ding i ha wat sendang ho men swang ngidang don yu to thaulang len tu nyiu wa ngalak panong dan dei kendere na ki longying kijung kasi kijung ki ba dang ya nyu borom ya to nyiu wa ya to sendang ngalak panong ti ndai ngi ba lada uni sendang udan kaspa ka phau udan ngini ka spa hajar udan ka ki haying sem ru ki ya boram haying kalok ru ki boram ndai lada udeu bru bom dan kata kaspa ka phau lada umi ni ying umi thli lada udan umi udan haying kalok ru udan jingken sinap haying kalok nomor bali ubakla khndet la adi ubakla la sabe na ying kalong kum tafi kalong ba kini kalong ka bentak ba kong sampah apa ni keren no boleh kalong mi iba dang i perkat janai ba oi kalong kai ba gumut ban ong hani kalong ba hasua pengin perkat ba kalong kadon jing ingi bagin pen kelai kata gajing ajat show pa tingi hapan wat ya kadau tendrai ru na gini gajing baleng ki khasi jungi ki ajat show kan thai kan ngatrai ngi mitip hi kan ngi benahi balai khasi ajat show kami ni shuken ke shulong no kum tu ka shuat ya kum tu hi te kalong ngathrai kam dei da dangi perkhat ba ya kalawai ni ka ya kata kalawai ka ba pharna junga jat bendu hi borok ko ngathrai ni haban ai kata gajing pen ku burang ho tu chenang hin ai kata ka yok pateng ho chenang bat kum juru ngi deban ai ya kata ka jing ai jat shok pa khnang ba kalawai kalong ka ba pharnai bat ya ka e ka bo chenang ule utresh tamanta dei lada uyok kata kajing kuburam kumbau di bunyo unang ai shispa sha banya ka bau ule manta ma bade bra haswa bu un pet na yeng haswa bu un i yaklok haswa ni i kun un berkat shispa sen ma bade kidi kijek ikan ja kidi kun gejung right sagawi ru kolong ba lada ngipet ba lada kini ki por ki ba manta le kolong ki buna kini ki jingje ki ba khlak ki ba wan ja kini ka ki jab bendu nyu trep ke jungi sipang men step la yusmu ba je kata la sha bom uta sha tir uta udi kasi usha bom ki ba chala kuni uta sha penyap kita ka jaga long ta ki pun ki jingje ki ba susi kini ki singi le te kane ka shuri tang ka jingstang pan pen kendit menru yang ba de pi bangin su thu shai ba lada usenrang umdon yak tak iktir halade umdon yak tak bora de ka jet menru kala du jat pa ngan ong shwa dadangi sya sisa sensar ha ka genthei kumbangi i bale ki ying sen ki pai ki pra bun king sen ki pai ki pra tang na ka dau ba ka genthei ka kwa yale ban yo nam yo buram ka kwa yale ban ak yale di kum to bas ni to ngala banong un senrang umdan hok chu hayeng sem ada ukren khndet ada mun ban sneng yaki persana ni mun ban sneng yaki kun gik ne mun ban sneng yunu ru ada kami ka ong em haban le umta kalong hapan shus ngap jar kalong umta de nek takadaw kalong bun kini kilong ying jongi kalong supa chupra ha kata korokam ting hapan stu bhaya kani bar kani kalong ka phang ka barun kam tam bat ngan pun kun no mar bele ka por ro ka bar duna te kalong ba kuble shibun difi ting ngan dangdon shibun ki bang kren ding ka por kam sha te kuble shibun